O Superintendent of Police ka is ka sehils uba bibex imul ong bakat kum kai phot ka postmortem la kedau bau ba tropimos khong maulo lai post nem national penter simla khlat na ka jing mansau bala kedau ru badon ki kenja banep hak po chong u habakran men takas ngi ba bibek long ba ka postmortem kala kedau ba ka jing mong ka jing mansau hak met u kam simla yalam sya ka jing yap chong u bat hak po chong u la don ki kenja banep kabla bandai kum ba ong ba uba me ka yit Handrai ong ba ka kai pot postmortem kampat long ka bapura nama belapha ban le biang saya ka toxicology psychological report ban tip nia ya ka jingkla la ban kedau bau sama tropimos khang malo na kasinong pentel is khasih ka bran harum pen usla la klat ha ka nyau tadi uyayong aya punriu halo ka jingno ba sya tet sya bom halo ka ni ki jingjia khatwai ngut kinong ka sinong ga sim jamin na ka kasyari Nila iyo ka postmortem report dari kampat long pura kata report hakaba kala pau ba kidan ki dakmong hakamet chong o baklan o ndrei kita ki ka postmortem ka ong ba kita ki dakmong kimshin la dai kita ki ba hadu po un tukut kam sim ru un yap ti kilong non fatal kita ti gidan ru ki jinglap jun ki bekilap ki ni ki sharp ki ba nep ki objects ki badan nakpo ti lesi ki ade kumba ong ong ba u ba mi kayet ye ti kala bande kata andai gidang up mentai ka toxicology pat ka pathological report hadin la yo kata laban patai ke ka daw ju ka jingap